Ka office chung district immunization officer ribhoi district nongpo menta kasngi kala Paidbah ya ke HPV vaccination campaign against cervical cancer ha ka jingelang bala penlong ha office dbmnHU nongpo ha kani kasngi lawan ban sakhilang nadu ki he officer na Tnad Koit ka Khiah jong ka ribhoi lembat kiwe ha bakran chahilat pathai Khubor na kalyang u Dr. Benjamin Light Plang district immunization officer ribhoi district ula pentip ba kani ke HPV vaccination campaign kan sedang nado kasan tarik leber ar-hajar ar-punriu berkan kut hadu ka live huwei tarik ubnai jemang ar-hajar ar-punriu ulaya thuru ba kani ka HPV vaccination campaign kade ka vaccination drive na kabanta yaki khun kan thei ki bala kan jo khat saus nam bat ki ba hapo khat san snam u Dr. Benjamin ulaya thuru ba ke HPV vaccine kade ka baningkong hakari India ka badang sedang ya ka banyada ya ka jingpang bampong na kabenta jang ka plakhun u Dr. Benjamin ula kerpadru ya ki kmigi kpa kino ya lam shnong bat kiwe ki seng trimon sngoba bakin ya ka jinge trelang ban pen sngot hu banyo ya ka jing penshai halor kani ke HPV vaccination Shu ula pentip ru ba ya uni u vaccine la banyo tang na ka district hospital PHC CHC but state dispensary ula ong ru ba ki ba ya uni u vaccine ki dei banyo tang shisin but shwa bagi khna ken ya uni u vaccine de banyo shwa ya ka jingbit na ki kmi ki kpa jong ki khna but ki khna ki bala shitom jur ki ba yo allergy but ki ba armet ki mla ban ya uni u vaccine kani ka jing bampong ka de ka ba wan basaw ha ka perthei baro ka wei but kabawan baar hakari India. Hakani kasngi bala Paidbah ya kani ke HPV vaccination campaign la sakhiru bakil dan armut ki khna kan thei ki bala misha khmat ban ai ya uni u vaccine. Lei fibro ngakerteng Dr. Benjamin Light Plang district immunization officer jongka Ribhoi district nongpo. Ngakwa ban ai ka we ka statement ka we ka jingtip mentaksi ba kan launch ka HPV vaccine campaign nadu mentaksi bat bakan yai live banai bat bakan kut hadu live huai terik dami kani ka HPV campaign kadi ka campaign kumbaki khot English human papilloma virus campaign kadi ka vaccination drive yaki khon kan thei ba kidi beneficiaries bangi mud ban ai vaccination yakini ki khon kan thei ba dap khat south snem but bampat cross ya khat san snem ka HPV vaccine kadai ka wei ka vaccine ka baning kong hakari jongi badang sustang ba prevent ya ka ni ka cervical cancer kadi ka ningkong ka vaccine ba dangshu introduce ka rijongi ban prevent ya ka jingpang bampong nakabenta jong ka plakhon tinga kerpa di fi baroki longkme kpa but kerpa yaki rongbashnong ha baroki shnong but kiwe ki stakeholders na kiwe ki department ru bakin yarap lang bakin ai awareness lang ya baro ki beneficiaries badi ban yo yakani ka vaccine but ki kmi kpa badi ban tips phangani ka vaccine shwa bagin yo ban ai ka ni ka vaccine yaki khon ba khatsau snem kani ka vaccine bangi la ban yo tang haki district hospital kum nongpo civil hospital ki primary health center PHC ki community health center CHC but ka state dispensary kini ki jaka ba kidan ki doctors kidan ki printer but kidan ki internet facilities ba ngilaban carry out ngilaban le ya kani ka campaign kini ki ba deban ai ka vaccine kidan kam ban yo tang shi dose jong ka vaccine ha ka kti jong ka kadyang but shwaban ai kini ki vaccine ru dan kam ban yo ya ka consent na ki kmi kpa ne ka jingbit na ki kmi kpa shwaban ai ya kani ka vaccine the day bala yo ka jingbit te ngila ban proceed ban ai ya kani ka vaccine but the ladep ai ka vaccine kini ki beneficiaries ki de ban shong
lipo minute AA hakata ko jaka ba ai ka vaccine ki kino ki breu bamla ban ai ka vaccine kini na kini ki kinthei ki tangi tu ki ba pangjur kabha ba kinum ai ne ki dan allergy jadi ba ki yo laju yo kinu ke vaccine mensua ki dan allergy kabha ba kinum ai kini ke vaccine ne ki tu ki khon kinthei ki laju yo kum kini ke vaccine ki we ki private hospital kim dan kam one eye show ne ki dan ki khon kinthei ne ki kinthei ki bala suspect bade ba armet kim dan kam one eye kini ke vaccine kani ka jing pang bam pong kadai ka bawan basau na ka bro ka ri perthei but ka bawan ka baar ha ka ri India kani ka virus baki khot ka human papilloma virus ningkong kini ki long kame ne ki age group jong khatsan hadu sau khandai snem da ki layo kani ka infection ningkong kinum su thu kani ka infection hakamet jong fi kadan ka jingkala hakamet jong ki nrei da ki layo shi yo kani ka infection ka poi hadu bak kin yo ya kani jingpang bampong ki kmek pa badan jingmut pan ai ya kani ka vaccine ya ki khon jong ki laban one register lupa kum ka pre registration ha ka UN portal ne ki laban one chapo health facility when ai ka inject ha ka jo ka por ka sngi bakin register ya ki khon jong ki Kapor Jonganega vaccination campaign Hakiniki Health Facility Kum PHC CHC District Hospital Bud State Dispensary Kanyak Nadu Shpo Baje Dang Step Hadu Ar Baje Janmin but the kilayo ka vaccine kini ki beneficiary kinsayo ya ka certificate haka jo ka ski